kular hakani kesni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join Metïap pinyo e ki kot bat ki e-materials kindon ru ki mock test ban Pynkhiah pi na kabenda ka NEET. Le ka medical examination jo ni bola syakem ilap bakadan ka bola di tingin saya right ay bangin le namanta ka ba bhatam namanta ki khana bat namanta ki vedu ki bawan sa kanang university campus ngimla syu pada mudur ba ke jingpang ben ong hia haka accident kan long hadu ketut e angka ankan simpia gitu mila simpia bede boni accident very serious mu ka bansa tangi chu duai bat kerman ba injam Ishiklimman ilam Pynkhiah ke jing im ko jongi ladai tai jingkala idena ka bentak ba bha ka biang e hnrei lada ka jingkala ka dei ka bawan ra ya ka jing pin mong ka jing mensa lani ka jing du no ha ka jing embryo hatu phila ban ma ya ladi menship snam kala ja ka jing ja accident ka bashir khai bha ha school ba ni hu ka bala pin pan yang kriat ya ka jilla hi barok ko wei menta hadin ru banai na ka liang ka channel ka jongi ila yo alat ban but din ya kini ki armut ki samla bantip company ya ka jing ya anti ka jongki bar kum juru ka yeng ka sam ka jongki ha kini ki ru banai ki bala dam Hadien kata ka accident te ka comparing amla shreban rekam kumshwa namar kadang don bit kicing thada haliang kamet ai tangba kaweru ngayo iba nang tuhi ngasu thupat ka jing imda kastang no gajing imba thamai ken ki ong ngi always ngi de ban jikamen ka jing im jangi ma wa lose hope rek pit ko mga ime pala ong bet la ting bha mo la long pikat bet ani ngi ra da kamet yap ne mo inga namari la ong be ngai me ni ngal ating bha habanya ikikali la ka de ka saw shaka ni ki arshaka dungin nya adkar khnang man lai ni kinu ki jingma ni ki jingman saw khamta mi ki pat ba dong ya lenti ha ki surok ba bat ha ki surok shnong kumman shipin kan maw hangni ba ka khan yau tarik unai wing ara ja apusan kradan ka jingja ka basngausi ha ka ba ki armut ki samla puli jong ka school ba ni hu kat ba ki dang ya lenti hapo ka phalau jong ka ni hu banai phai no shla hostel henry kindit kansan ka we ka kali ka bara pin hair state bha kala letten ra bet yakina dien Yekini ki argut ki samla puli ki bala men saujur la Pynkhiah no sho hospital manyo e ka jing sumar hadin kumba kattu ka ni bnai na ka liang ka jongi ngila le ban buddien ya ka ni ka jingja bar ngila yo jing tebru ba ki ni ki argut ki samla kata Stephanie bat Daritngen kila khamshan bat menta kila beteng biang ya ka jing puli ka jongki ha school ba ni hu na ka liang jong ka ni hu students union bat ka KSU ni hu unit kila le burom ru ya kini ki samla ha ka sngi ba kila beteng biang ya ka jing puli ka jongki ha ka ni ka school ba baru gini sini ye ki kamba ki jongi bat khamtam ku chai ka kamba tu ni memela ku chai bat Pynkhiah ya arnut ki para ki jongi ki chai ki para sama kuliah ni ke school ba ku chai de ki chingtrai bol ba khra ku jongi kan bamela ban pun poi bang ki chaka kuliah ku chai bagang la ban pendat ke ching kuliah jongi ki chai ha khan yo tri unai wing machim snap kadan ka jingja ka basngausi hangni school ba ni hu ha ka ba ya de ki armut ikun samla ki ba puli ha ga ni school ba mendasmi idan rengkat pani yakini ki argut ki khon samla ki ban batai shapang ka jingya anti ka chongki hadin ba kira yo jingkoi tingla ban sakhi ba ngina pe api mentang la ban sakhi ba te kanir ka miracle haka ba yade ba pun kilyang tinga kwa api pinya share khindia ha ba yade ka journey ka jongpi hadin ka to ka men ma ka bla ja kum tu le se jing skills kam la de ba kum jo ru ka jingaram le ki pa ba ka jingatili kala ba man ra ka jingkala ka jingi ma jongpi te le se minu man sedang shan ko Ato ka singi wala dep accident inda kum to ngala tipriu yang am tipriu mo le se ngasngeu kata ka kaso ka jing kum ka kampala kum to kamen chunga ngam sil jing pang ai re ka ngasngeu kumen bhate kamen sim chunga ka sneu kumen hangat tiba blei udan bet nga ya sneu ba udan bet bet nga te ha to ngam tipire ba ngal apoy hospital ru adien nga clear himnan o balai ja ayu mo ki briu ki fan hadu kat ne te ki ti ong ken nga ba o ba ja kumta te hadien ngayo I ba bon bahagi bawan
ngamla shura banyo kia wan kia duai hang to ba ki duayam ngayo skill tu tak bor ba phala ti kumto hi nga kadon ha kata ka bor hada de ba ngahap hi kumto ban ben e ma ban ngamde ra ban shu I kumto ngahap hi ban fight te ko to tadap dap na to kadang mi kisngi ngadang dang recover kloi ken te ka Jingduwai jong ki pai ba hi baro kale rap shisha yang ate ka Jingduwai kam long ka balong kam kai kale shisha ka ba klain bor du kata ko le shibun ki pai ba kila duai nak benta jonga par bang ada accident ngam so tho ma so tho ka shimpor nga du ngam singa lang kan unconscious ki unconscious 7 days 2 days 3 days te the 7 days te kalau lang angang scam ba kiduai bun ba ki father du ki father ki pastor ki sister ki para bangit baro kaste jongi kila duai nam ta jongi baro arngut but andang ngam patti brew hadu till 7 days try o me ngati brew nga sotho ha tang andal apoi HDU nga kham sotho por banga hiar kila shift nga HDU ta por nga kham sotho ba nga apoi tengah keren ni Stephanie la shift jrong mga ngarang hiar po HDU man sa HDU sha satu por keren ko marbe ngan har ngam unconscious mo makan ko mari Stephanie be pong poi kumne ala mo nga oi me tengah la sausi hi sibun me pai kila ayam kila tu nomor kila ayam nata jonga sausi nga ong bele jia kumne nga adukan ni mo nga ngi scam ga Jingduwai jong ki para bangai hi baro ka state jongi nuduk ki father sister phi baro duai jong phi ta ka daw ngi long yo speedy recovery hadai ban ong tu te kham hi kham jinjari ngi kham simpor hi dei ngamut shu bangala ban yai biang te namar nga ka system ha ka zat te oi me la king bit te ka klak dia bit oi me la shu ban nga ong whole of my life try I wouldn't be able to walk again kumbayat maswa asya syang Ïing nga Pyrkhat ani ndala apoy tu ngalayo ndala apoy sing tu ma tu por ngala kham tu ben ani ka tu jing im janga ta hap syang ba Ïing hap nam tip shu ka ngan jia moi nga haden ne hadukan ni ka jia nga tengam tip ra nga exercise pe doktor kinos ki pha le bit tang ta duai be te hadu menta la kham klain ya bor den na to nga kham tu nga very grateful ki doktor kinos borjong blei bo ai bor ki ngi scam takadaw wa kila ban ko ngi ngala biang ban yai nging biang wat ba nga menta ngadang yai ko ru tang ba at least mo la long kum ni kum ba philong mun ban poi Pyrkhat mo ti ngi ko authentic da nga khandiat ha ka bai de ko sngi mo long ko sngi pia wan e pia lech e pila men maybe khandiat ha ka bai de ko sngi te to kasngi kum la sha ngi dantas nang ba ga jing sha to kasngi ka de ka fresher nak benta jungi ken nama ngi dang shu join mo te nga ong ya daria yang ngi nyalit pula ko de ginom mi attend remote to ka program te ngi lit library nga du shpe beje he hadin hato khat ar beje ngi pamja kadang ta ngi lit library bang te ada dap nyu steng ngi kum to tengi mi na library ken tengi nang ngi mi na to ngi ong dalet na backside jong library te kadum paladam ingin on yang ngi bit na to na gate 3 bit na to cha hostel te kat bangi dang yat ken ha ngi dang ya thu khana nga shu phai da dien ta nga yu I ka like mo ba me ta ngam I thu ra ka like ayu e tangum ta he tang kan nga shu te let's say ha ka to sngi ru shiklip mat change ka jing im ka jong phi ma te na ka lang ka jong phi arwat pang akwa phin batai ke changes ka ba hadien ka to ka incident ka wan ra ka life ka jong phi hadien ka to ka accident te ka comparing am la shreban trekam kum shwa namar kadang don bit ki chim thada haliang kamet ai tang ba ka weru ngayo iba nang to hi nga su thu pat ka ching im da ka stang no ga jing im ba thamai ken ki ong te ngayo iba ka liang ka jing ne jang ayo blei ro ka nang kham khan shu te nga nget ba wat nga du ha ka wei hen re nga la yo pat ya ka wei te hadu ka ta ru kam da ka ta tham re nga mo ka long ka wei pat ka jing kur khu ken
bo beli layada leni ula pen I ka bor jung ulam ba jung ma ka ni always ni de ban nan chkan ban ka chim jung ma wa lose hope rek pit ko manga ime pa la ong be la ting pha mo la long khat be ani ni ra da ka met yap ne mo inga na mari la ong be yangai me ni la ting pha kum do em nga pha ta pha skoli kon kum ni hadu kan ni jai ngam jai kon te kum ta bot kum ta ro ime lose hope duai Pyrkhat duai ki bribaro hi ki duai cha janga takadau hi ngi de ban lose hope de ban always keep praying ki duai pray continuously pray without ceasing to last ke ek bakdan na kalyang ga jong phi ban ong nhưng con ngà qua bên ai kublay ya I home minister I balai Arab ini ka jing siu hospital AA but kam tam ri ya doctor amprin ba ila don bet hangi ka to na du bakit na civil shadu shanasaret ila wan jua bet teng man ka por hi de ri ya baro hi ki minister bun ba ki bawan jua ini neng ya imi baru ibala kibala ya don ketilam ban ini kibala ya sabet bet ni kibala ai jing kermen bet yangi kumjuru ya kane husu kabala ya rab ini habun kiliang kala Ïing scam kala ai jing kermen shisha ini te kumjuru ya ki nong hikai ki praklas jongi ya umdere tang kita baru kita kipai ba kipala bu ke Jingduwai nak benta jmi kuble shibun namar ba ka Jingduwai jumpi kala pen klan ini kumangaru kumba Stephanie la omo la mention bun ba ki nadu ki health minister ki kong mention kong amparin mawelat ki bun ba ki minister ki balawan pe ba adabert ngamla mention hang limo ndai ngatip bai scam ro abun bha ki minister ki bala pe ingi wan jungo ingi kuble shibun ni ke baro ba phila ale ingi la arab ingi ka ba phila la ngai ngui shibun e kuble shibun ke jing arab jong phi ingi tang tahi nam dan shawe ta ban ai kuble ro ye ki father ki sister ki baro ki pet ba phi baro na scam ba Jingduwai jong phi ta ka daw ni la naduki no hikai jungi kini husu ki nahikai jong all department of the who namat laong borok te hol ni hu borok ba support ingi badua ingi takadaw ngi layo speedy recovery so thank you so much for everyone for all your help and support for us jong phi menta pi dang pulih ka ngidang pulih ka second semester te ke ek ka future plans ka jong phi pa hadin ba play yo ek ni ki jing plan dang ni te banya tho hi dap na kane banya tho net te dapet da la bandit PhD ne ngakwa ru ban don ki competitive exam ba ngakwa ban perchang te ngakwa adu dadap master hi khnang ba kham trium te jing sha nga da mut future janga te ngamut be continue higher studies be ngan continue be te tamba mentapat walong kumni te ngan sape mar ngan dwai ngi scam ba jong ble hi ngan la ba continue higher studies te jing rap jong ble hi ngan la dia continue te na kalyang ka jong ni ki bok ki riam mo thi bro ngon ka ni I pla recover po ki ru bana ina ba no mo ka step ba recovery ka jong phi te na ni she khama ro we wish you all the very best na ka banda ka bright future ba ye bro mo thi ma thank you Dalong nagaling jong hi gi nagani husu hi ni ai kuble ye borok ki pai nang shung jong jalami khlia nado ki no hikai nado ki samla puli nado health minister jong ma wala ki sila nado ikong amperin nado ko sarkar bat borok hi ki pai ba ki ba ai kersan ki timun pat tidiang te negata kedau hi ngi neleng jongi ni supha kani ko khobor ba nagaling kani husu ni ai kuble ye borok ki nong shung jong jalami khlia te nakaliang ka jonging kerpat red yakini kinong nya kali balap dapidon hak hadin jong ka steering te snobha ban Pyrkhat shoba pnya bat shoba pensimti steering ro tos snobha ban Pyrkhat bha bat de benya kata kar komba kenapa manu menurut basyong hatu kali bat manu menurut bayat halenti ka singkin kindon kata ka jingyat kata ka ba bat kawiro ba kin mandan kano ka jingting bat kinoyat kumbaki yat kenapa kin Pyrkhat ru bakin poisuk kumbaki mi na Ïing ka jingsuk kumtaru kin poisuk hala Ïing. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay.
Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.